Professor Lakhon Kama ulong bahadian balawai ke jingyalang jang Northeastern Hill University Teachers Association. Klekendo Professor SM Sungo ha kabakil batai syai BMD ban shimti ya kam kum ka Pro Vice Chancellor. Henry ban shimti bet kum ka Acting Vice Chancellor jang school ba nehu kabari ke kerdan ke bahaya. Professor Lakhon Kama ulong ba ka Northeastern Hill University Teachers Association, ka Northeastern Hill University Non-Teaching Staff Association, ka Northeastern Hill University Students Union, baru akan terjadi hamlang, kenang bai Professor SM Sungo en la aban ai kejeng syakri ke babah. Ulang bagi ladap ban ai ke siti Professor SM Sungo bat Professor Marak, ban Hiyar Syuki no ahak sitok diang jaga teo ke balalet. Balada Kim Hiyar Syuki ken hak ban syim no daki bai pat kisenjam. Uni unang yalam ka nehuta ulu karpat biang Professor SM Sungo bin Hiyar Syukino kum ka Pro Vice Chancellor bat kum ka Professor ke belarang ba adu hakakam. Idi ban shim tibet kum ka Vice Chancellor ke Bapura. Hakini ki ar benai syua bin syong tat no nakakam. Professor Lakhon Kama ulong belada Professor SM Sungo ikentat yakini kejeng terwa kum ta Kendawa bari ban Hiyar Syukino kum ka Pro Vice Chancellor bat kum ka no hikai ke belarang ba atam hakakam bat ken let ban terwa no deki babuat Nadien Jong I. Hak jeng orang ba hakakam bat shimti ke kerdan Acting Vice Chancellor kat kum kian jong ke school ba nehu. Hoi, pi ngaya kani ngalade ong yai markmat nomor ni don gini kisngi bala adep show bain shimti ngila along ka general body meeting jo kan hota ngipan ya kajo BBC ngimla pediang namar kalong ka jing thumbe ya kata ngimla hoi komisi senior mos la dega pali jongi ideven show ya kajo ha to kejanme ngila ikendu i kum ka isi jong kan hota ngila ada patai ngila ada mong kresai ngopet kong BBC pimla ban shim ke ba phila ban shim kum senior most professor BBC lay baret badai hapo jong VC balai pi ko apan shim PVC shim VC acting vice chancellor ngin treshit rehem bat phi kan nihota kan nihunsa kini husu na trai berhoi kila munjur banya trelang bat iba in la ban syakri bha hakini ki arbnai bai dangsa harai ikam tre ngila rep ai dak city yai Profesor Marang badi Profesor Sungo ba pin Hiyar Syuki na woodwood hau aga sngi thodeng mishmteo ngila rep ai dak city yong Hiyar no woodwood ka syong lada phim Hiyar ngimban sing hap shim dikwe gilat kelti harai ka jingkar pa jonga kum ka solution nganong mentar nga ban benga ka jo ya kani ka kam PVC shim kum senior most professor shim kum vice chancellor Bapura ngin trai lang bat phi hakini ki arbnai wa fidang sa sha ba fin chong thai ban panwara jai jai hapo ka university nadong shadong tang kata mundon la chu dum bai hoi lada imtre tabo di hab e senon ka PVC i hab e senon jingong senior most ngin tarwano ya in next hadin jong i monobodon senior most ni hab ayata katarung ila depong namar fi ni hab ya chi serially ni hab ya bekat kum senior most nakwa jong ki saungot ki khamya tra ndaka dawa pher don bapang don mostom kum ta te ka poi hai lada chubo mai im kwa ban shim mimman sing ham ano yo badon hadin jong i nin tarwa biang kat kum ka an namar ka stajut kong bekan wan be senior most ki balat ki badon habo campus lani ki bala ban shim ki bamla ban shim ki bamdon hai campus mimla le tamul haka jikpet jonga tang kawai ka solution jonga ni ka jingya shimjing menta ideven sendanya ka PVC shim kum vice chancellor acting Bapura hapo hado shukla pat wan yo kejat hang tepo office unum wan shu namang itibi khna kim shayu wan ni talung ila persawat ka mulai tahun dorbaro ka laung yu uba nu sha par ne tamun undon lat benwan la hado pat wan room kejat hang te hapo office VC mai in long by the vice chancellor Bapura daka akor daka burom kat kum ka ai ngim don ele na ka ai ka kanon kata ko nga penish ya kane namar ngim la ban ya la ya kane hanga kumu presiden jonga nehuta lani kumu professor jonga university ngam la ban yu uno bro ram ba kham tam no hikai ba ngin hikai kumno yi khna ngin hikai kumno yi ki pajba lana ngi yala ding ngim tip ya ka anga kanon ngi pen khanya ka anga ka kanon jongi kumno ngin le hikai ye ki we ba phimde ban burom ya ka constitution joka India fidan burom ya ka new act statute ordinance ka bangidan kumno no himo haba ngaya la ding ampot kumno ngale hikai ki we ba phi bod ya ka anga kanon dei kane ka taw geng kong banga sutho ba ka university jungi balai ka hiat kane dei pangidon kum kita ki kum kini ki professor ba le kum bam sutho ya ka an ngathrai ki sutho ha tamaki le kum bam sutho ya ka ka jo kalau hanga jala jungi la san pos nem tambali ni sa den kum ne namar ki brio bodon haka bor ki le ban numbut kat kum ka an
kile be ki kam be ain tagadau ngidang jat dang jala san phos nam ka jala jongi kan ne kumjo kan ni hu ko bala don chakmal ba Shpo khalas nem mansua na do bawan Srivastava ban rius nem unilais nem sneng sau nem menta kala lahia la poshanala namar ni kum ki stakeholders ni kum ki nohikai khatam nohikai belinga ongsi ong nohikai namar nohikai ki shong haka academic council ki nohikai ki don hapoka executive council ki dehi ki nohikai ban bakle yaka jing bha jing mya jong university umde ki non teaching staff namar bapli non teaching staff le yo la ban shong ta hapo academic council ne ga executive council le tang registrar ba ki we harre babon hi de ki nohikai lana mangingim buram yaka nehu act statutes but ka ordinance ngim buram yaka government of India rule ngim buram yaka authority jong no jono kumno ngin penbahaya ka nega university kata di ka ngaban beng ba lada ngim le kunta ka nega university jongi kala hiar lupa kadang yat ka por kandang hiar susu namar ngila do no ikin no hikai ki berim ki bala ja ki bala khla don ki bala shongthai namar kitu ki no hikai haba ki shong haba academic council haba ki shong haba ka executive council ki bataya ka anya ka kanun yo visi UVC umla ban le kat ba umman naman ngale ong yo VC mar khamat yo shukla la bun sen nga ong yo kan ne kam de ka private enterprise jong me memla ban le kat ba umman me hat ya hi kat kum ka new act statute but ki ordinance but ka government of India rules palat ya kata memla ban le ya kata mar khamat ngila de pong yi kata ngatrai gi pai ba ki de pasutho ha harne ngi don ka jing ba khle ka ba ngi snosi namar habang ngi dang ya treshito ban pan bhai ni university ban warra ka chongshuk songsain da ka jing yo ai gi breu ki bapiang harne don ki nahi kai khamtam ki trashno tramuluk jongi ba pen kesan susu ya ka khti jong ki breu bawan nabar ki ban nabar ngi le yo lawan hang ne la de ulale ngi kan ban sa sini yo breu nabar ngi la ban be ngi la ban let's say ong nai wan sini yo trashno tramuluk ngi le ngno ka ngi le be sino kin patchno ban ngila ban le be shno yaki namar ki dei distraction time lo basahne namar udharpi uwan shane u uttib ya kata ba ngi sawan hangne asan snem ngan chu enjoy hangne pon ni hungan bam ka pisa ngan thung ki bro jonga ngan wara ka ideology jonga tang san snem ngala phet ngi bedan hangne ngin yo i vice chancellor ki phongor haka service jongi haka jingtre jongi hapokan ni hu harre li ni ki bro ki wei te ngila ban be kila ban phet harre yikini ki jongi ngin be she kin phet she kata de ka jingli nga bo shik pai ba nga nget schem ba lingba ka ne ka jingkran jonga ba fi kong kala shai kadar ba ka jing persha jonga ni huta kam dei yaki breu ba shong hak te ki shuki ka dei be ba pen khen ni persha yo sukula la ni mansha yo Srivastava ba la shai les ni se wando we vice chancellor la bantri trashno trem lugro la da u shong hak shuki la ne dei mo u ne maka ba shong pa shuki lada kim put ya ka anga kanun ka jing yakhi ka nya be kumne namar ningkong engi hapte pa lada ngim la ban buram ya ka takadang ngi fi ngim nganga se bitar ha namar kumnongin benya ka BJP lane ka RSS ba kim ju bod ya ka constitution kum ku pai no shong shnong ja ka ne ka ri jong pa e ngi bon sing ni ombe ba kim ju bod ya ka lada ngi not ban ong kum ta iki bai ngi la der ni ha prahat kumun no hikai kumun non tre hapon ni ho kum ki ni don kam maban bat ya ka an ka kanon jokan ni ho lana nim burom ya ka ek ka statutes what ordinance tamon kani ka university kan poi bichla don la dokument tagara sachi sen ngan ka pa di proses semua profesor kumbat proses marang ba pide ban her shuki le ya chim ya kani ka shuki ba pura jong acting vice chancellor le ka kam ba pide ban le hapo arna kan ba pila ngin ai ka kti ka mon kti ka gyang hanre jaga jing shong jong pi hang tai kum PVC kabalong ka babe ain namar umdon kat kum ka procedure balabo lapin kenya ka statutes balai wat ka president of India ru kam don hak wat ka ministry ru kam don hak bat pen kenya ka jing kumno ushukla la ne mafi nafi ushukla ula ban pen kenya ka ai umdon chane hanre kini ki ba shak thung tabi habangi tip banga shak thung da kalenti babe ain habang latip kumno ngan pedian kata ka jengkli ngabo egi po kata ka jengkli halade Pisto pisngon em kanika notification bala ai kadai ka babea kadai ka illegitimate notice ngau iki probor namar kamdei bawan nakalenti ka babea lada ubreu te uthong nakajing namar pi kajing dawa jungi provisi kumdei mata nado kasngin kom bawan u shuklang lada ba lada kularu yang itu ko par hapon re benangan tu PVC hare ukrem thung hado ula sha ula phet nang ne umban se ula ibal apai ko hang ne
jubor-jasti U11 orang gini PVC klaim dah buat dia ke ain ka kanon takadang ikram pediang yang kata hak tu kopor nginum pediang hak ni ka klip makro nomor kadai ke bapi ain kata hanga len na ka ain undone la bende u briu jungi la bende briu nabar ka ain kadai halor tam jong barhoi kumbangi burom ka constitution jong ka India ni hab burom kumkin no hikai kumkin nong trai jong ka neho ni hab burom ka neho act statute but ordinance